Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Job ke Lumrongrim Dewlieh da argor la kawai pyrshah ya ke Dajied Mawiapbang FC haka 6th Rawa Final Football Tournament Under 13 Boys 2022 bala Pynlong Madan Umsning Sports and Cultural Club Umsning kabadan Patarim. Ya ke numbers player layo da Refeldolf Malieh na Umsning Patarim, best goalkeeper layo da Jaraiñ Mawlong na Umksih, but top scorer layo da Banohan Jaraiñ na Nongrum Dewlieh. Bah Pateng Myrsing, ubadai President jong ka HANM Ri Bhoi District ulong kum kongsan hakani ka sngi, ringkat Kitdorlang Bah W.Makri Kum usumbut kongsan, Bah Charls Kylla, Bah Kitdorlang Lyngdoh Nonglait, ki member jong ka Seng RAWA Kong Balakyntiew Umbah, Bah S.Shangdiar General Secretary, Kong Susana Syiemlieh Sport Secretary, bat baro ki members. Lapin song shit bat pensngan da kajingedon lang ki kime ki kpa ki bahaying hasem bat ki pat ba ki ba iet ya football. Lapin song shit shushu da kajingshat na ki kena school ka Sati Raja Mem Secondary School RAWA bat ka fab girls. Toy lek kai ba ha ka kam football nomor fitip ba ke jing lek kai football hagi singi ki pamenta kam na dei shu tang bangi shu lek kai ben su kilan met hanrei hagi badon ka sap ka dei gawai na kilat ai kam ai jam ngiu i ba shibun ki khun samla jogari ba ka jai ben riu ka jongi kila imja leng ba ka kam lek kai football ngakwa ban kentiu ya pi ki hep ki barit to pendan kam hok ya ka sap ka bau play ul IAP ha ka bayadei bat kena ke jing le kai football. Jing top kti ben kit bok kit riang ya kine ki atli ki team ki bang sayo kuna kine ka final match jong ka tournament ka ba menta ka sngi. Wish both the team best of luck. Shwa bangin yo ban samya ka prize jong ka runners up at ka winners yin top ti jam na ka banta kini ki hat ki bare ki ba pani ya ka sak thang ka jong ki ling ba ka chia le ka ai ka ba menta the winners jong ka under 13 football tournament 2022 bala panya da ka Ri Bhoi area welfare association RAWA. Yin tap tina kamenta ki rang yale kai jang ka Lumrongrim Dewlieh Sports Club. I will be stronger.
Podcast.